India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Kipulit jong ka Punjab hakasngi palai kila kemno ya arngut ki breu kentop ya uwe u khenaren hadin balalap ya kejing tho bat kejing parta kershan ya ka Kalistan ki balale hakilai tuli ki jaka hakanong ba Amritsar. Ukur Patsuan Singh Panu ubadon ha US ubadei ukli du jong ka kenhun Sikh for Justice balasyakang. Ulashim ya kejingkit kli halor ketiga kam haka video ke balapan mi haki social media. Ong kipulit jong ka Amritsar commissionerate skilayo ban kemno ya ki arngut ki breu ki basyak kenno. Kentop ya ukena red hapo arpsau kenta ong u DGP jong ka Punjab Ugora Yadav. Kitei ki bala syakem kidei ki bala tip kerteng kum u Jashan Prit Singh arpu arsnam karta u basyong basa akashnong darga bat ha patala. Bat uwei udei ukena shenrang u badang khat news nam kakarta ong u DGP. Haka jing tokir lalap babaro arngut ki bala syakem kidei ki badon ni jing yadei bat Usham Shir Singh ubasa Shabari uba kerteng Ushir Raman. Ubalapta ya ki ban pendap ya katei kakam.